Ngi aingu ya ublei. Ubala penla yangi banyadon lang hakanika por. Hakanika yeng ka bakentang ka jong u. Kum ki kun kentei jong ka balang. Bangin mani bat syakri ban pendon buram ya ka keteng ka bakui ba ka badon bor jong u. Hakanika sengi ka bakrau. Bat ka sengi ka bakentang. Bat kam tam hakanika sengi ka bakerpang. Ha ka ba ka jingeseng kentei jong ki balang baro. Ki bahapo jong ka KGP Assembly. Ngiyo ban raki ya ka Women Sunday. Ba ka tim jong ka Women Sunday menta usnam hajar arpo kalong long shlur manwanra ya ki jingkela. Wat langim la banya don lang hagani ka yeng mani banya syakri lang ya ublei nrengi aingu ya ublei wala pli ya kalat lingba ki kor ki bor jong kani ka jing start jong kani ka juk menta bangila ban mani bat syakri ya ublei halagi jong ki yeng ki sem ki jongi da ka bakmi bat pe lingba ya ki program lingba ka YouTube channel. Ngapdiang sengau bahaya pi baro syakani ka jing syakri nadu I pastor in charge jong ka balang kita men besan ki dekot jong ka komiti balang bat ki nong kit kam jong ka jing seng kentei bat ki dekot jong ka baro ki nong esim benta hangani ka por bat ya pi ki para bengej ba iej baro ki ba pej lingba kani ka channel. Bat nga ai kublay ya pi iway ha ka kerteng ka batiang tam ka jong utray ba unong penem jongi uji sukres ti shwa bangin sedang ya kani ka jing syakri tu ngele lang sya ublay ha ki jing duwai ngin duwai ngi aingu ya mi ablay ukpa jongi ba habneng namar ka jing don rengkat ka jong me lambat ngi leng bakis ngi ki por baro ki blalej no jong ka jing em ka jongi tat haduk kani kapor bat ka baklip mat ka bamenta mengila ban don ha kani ka yeng ka bakentang ka jongmi bangin yo ban mani ban syakri ban pendon buram ye ka keteng ka bakhu ba don bor ka jongmi kum ki kuan kentei jong ka balang tribe I ha kani ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang ba kam tam ku tribe kani ka sngi ka bakerpang ka bangi yo ban raki ya ka Women Sunday trai ji su ba ye isnei ban ye ker ku yingi kum ka je seng kentei bagila banang ya syafrang nakaway kapor siya kaway pat ho tribe is nay bandar rengkat bat ngi hakani kapor haswa bangin sedang ikani kajing syakri tu is nay banya lam yang ngi da kabor ka jong mensim bakho jong be nadu basdang ba hadu berawai no jongka bat baki kerhu ya ki program baro amgi dan ban pendap hakani ka step ai bakin long ki ba pediang hun hakamat ka ket kajing is nay ka jong be sngeu ablei kajing duai jongi maap iki pop ki babun hakerteng uji sungi duai. Amen. Ingin ya beteng ka jing syakri jongi ya ublei da ka bangin yerwai lang ka jingrwai ka basan spa an ripu kundai na ka batemai bat lai pulai na ka barim you try you blei long ka buram ki kambu lale lukun ulapha bayangi u u ai la ka jing im ka kuna ban siu ka kerdop neng upli bakin rong kibriu. Tu ya ro ya utrai sngap pertai ba Ukren. Tu ya ro ya utrai pi ki ben riu syat kemen. Tu wanda u Jisu ukun sya ukpa ai buram ya u bulale kampela. Ka Jingrwai ka basan spa an riu pundai na ka batemai lai pulai na ka barim. Ba hadian kani ka Jingrwai ngan sngau bahaban khot ya ikong M Kharbuli banya lam yangi hakaba Pule na kaktien ka jong ublei bat ban Duwai. Ba hadian katapat ngin yo ya ka mono act na I Mrs Balasuk Warjri bat ban penbuat pat da ka special number na I Miss Nancy Pariat.
shua bangin pendam haki Jingrwai ngan Pule kat tu kat ni kit khot na ka tien ublei ki ba pila ban shem na ka Esther ka lenong ka basau kat khot bakan riu lembat na ka kitab Chronicle ka baar ka lenong ka banyo kat khot bakat sau nang ta na ka Jingrwai sam ka lenong ka balai pho kat khot basau ter ka lenong ka balai pulai khat pra ter Kiktian ki baong kum ni hak Esther Khilet ya lumlang ya ki jiu baro ki badon hasushan tu ya sha jing it ya na ka benta jonga but what bam lem ne di laisngi min miet lani minsngi but ngaru but ki thei samla jonga ngin ya sha jing it kumju but kumta kadai yang ban let syapo syaus iem ka bomlong kat kum ka an but lada ngan yap ai ngan yap to Chronicle ka bah nyo ka khot bakat sau lada ki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin pinret yala die but kin duwai but kin wat ya ka khmat jonga but kin phai no na ki lenti baman jongki kumta te ngan ngau na beneng but ngan ngap ya ki pop jongki but ngan pen khia ya ka ri jongki lenong balai pho ka sam khat pasau Duwai ke jing ro how try ko phi ki riu kho jong u but tu ai ngo ya ka kerteng ba kho jong u namar ka jing bitar jong u ka long tang sibet ha ka jing sngo bha jong u ka don ka jing im ka jing yam ka la ban sa shimiet hnrai ka jing kemen ka wan min step balai pulai hakmi ka khmat utrai ka don ha kita ki ba shepting ya u ha kita ken ki ba kermen ha ka jing is nei jong u ya ka ban pelat ya ka min sim jong ki na ka jing yap bat ban sumar im ya ki ha ka nem snio ka min sim jong i ka up ya utrai ulong ka jing ya rap jong i bat ka sti jong i na ba ka donut jong i kan le kemen ha u namar ngilashania ha ka kerteng ba kho jong u to ka jing is nei jong mi atrai kan long halo jong i kat kumba ngila kermen hami ublein ku tu ki besngap aja sngo ya ka tien jong u pengin pendam hak Jingrwai atrai su bi wan pendam hak islajat ba kho tam ki jong mi banga yo kum kani kalat atrai ban jiang kani ka jaga kentang ke jong mi ai bo try nga kum kanong pop ka bakraw hoi try milong blai badan bor badap ya ka beneng bai ka khendau milong ru blai badap da ka jing eat ba ka jing snai milong ru blai bala ban ma bai ki pop ki jong i bat bala ban snai ki ja jing pang ki blai phau jan jisu bai nya shan ya ha mi atrai try su bi what ino atrai na ba milong hasenda jong i can try ngai ngo e ya mi atrai ba me mem sim la ino atrai mila ngau pat can try ya ke ei ke jing pan jing pat ke jong i kanong pop can try khublai sibon te try ke jing le bha ke jing le sibon ke jong me ki bangim la te try ban siu ke liang ha ke jing im ke jong i nrai de tang na ka snam ba ko do tam ke jong me ka bala mila sat phari ki pop ke jong i da ke jing sha yap ke jong me halor ke ding phna mila peni mai ngi ki bejat ki barem kum ta try to ai ba ka jingim ke jong i ka bahala sni ngin na ji shat try ban le tang ka man sngo ba ke jong me try ji su be don kat kam tambat ka balang hi baro ka we to ai ba ka balang kan long ka be shit hem na banta ka kerteng ba ko jong me hoi trying ba ki Nongialam jong ka balang to nang ai ha ki ka bor men siem ma ki atrai bakit nang la si saban jalam ban hikai yang i atrai kham tama kini ki por ki ba e ken try su bi na do i pastor temen basan rang ba balang ki khot committee balang baro atrai su bi
to I ke jing start play ke bana me he can try. Oh I try don kat rubat ke jing seng kan thai try. Ke badan ke bentang ke bakrau try ke ni sni try. Ban pindan buram ban I ngo ya me try. Na benta ke woman Sunday ho I try. Ngim yo te try ban rakhe ha baroi sita yo te try na ka daw jong kani ka klam ndrai try ngi scam bat ngi sir ha malaki min sim ki jong i try bangin yo ban pendur dan buram kham tam ha kani kasngi try ka berlong kasngi ka bakrau ki jong me try su bi ho try bat ngi scam ha baro ka wei ka KJPC not he try ba mendan ka way pa ka way hakarihi bat ka jat ben riwi ba kania ka team jong ka women's week ka ba ong long slur bar wan rai ka jingkala nganget scam ka day hakani ka por he can try ba kania ka khlam ba kania ka lockdown kan try bar ba halor jongi jong ka rihi baro ka way can try su bi don ka try bat ka jing sang samla ba ka jing sang khna ru kum ju to nang ai man sim ya ki try na ki program ki ba pair try su bi ho I try what lakim la ban kiu si yeng ba kan tang ki jong me can try ndrai try to I ba kin shit hamling ba ki page ya kan ka channel YouTube try su bi ho I kin ngau ba me don kat can try su bi to I ba kin yai ne ha me ba kin om kin ran din no can try su bi what omi no can try su bi ho ya ka ri ba ka jaj ben ri hi baro ka wei kham tam ba kin yo ban rakhe kan ka sngi try ka bakar pang ka jong me try su bi what om ino try su bi to nang ye dan kat ki sngi ki por baro try su bi ho try su bi don kat bar ki to ki ba jot ki ba bam sim la phai sami kan try su bi ki ba yai ngam ha ki jing sneu try to kren to pen sai ma me ha ki try da ka ti blai ki jong me men sir pai sir pot try ki bakin la ban phai pat sami te try ho try jisu be kan ne ka dei ka plan ka jong me kan try su be ka ba mila ai ka ne ka khlam try jisu be ka long tang ka jing sneng ka ba de tam kan try su be ka ba me ko muk pa try su be mila bitar yang iki khon ki bla sai la try su be ki bam sim la le ka mon ki jong me ngi tam sneng kan try me try su be ka jing em ke jong i ngi tep te try hagak ten ke jong men re pun re ki kitab try su be ki ai paro kila tho kila long kila jalong kan try su be ndrai try su be ngi long tang kanong pop try ngim dan te try ki jing kat isembai tu soru ndrai ngi dang don ki jing ata tien try hagi don wot jong i ngi tep ba try ya ke ai bakak ten ke jong me ka ong ndrai bon sien ngi klat ngi pule try ho ndrai bon sin ngi ngot no ya ka ngim sim la kit khia kin try ka ten ke jong me ka ba imbat ka be shisha kum try me dab da ka jing bitar try su be ndrai me wat to no ka jing bitar try su be kat no mes ngam sik thang ya la ki khon ba ki le ki pop ki ba bon jat try ki jing sneu ki ba easily try su be to is nay to ya rap to I bor ma me try su be hoi try ka ne ka khlam ka ni ka lockdown sibenta ka long ka ba wan ra ka jing ba can try na ba ki jing sneu baro ki la kham du na ban yan nu jor bar ki snem ki por ki bala let no hoi try kham tam bat ki long yeng kristan ki jong i try ngim dan por te try ngi bon kam ha ki kam ki jam ki jong i ndrai ka ne ka por ka long ka ba kentang try su ba bangin yo ya ki por ban is lock bat ki khon ki ti try su be to nang ai boring i try su be baki to ki ba le ya ki kam sneu ru try bakin nang kala ken phai se me hoj wat ki to ki bam sim lang nget ha me ki bam sim la i tho ya me ru try kin tep te try kin snau tho ya ka bor ke jong me kin kala ka ba mod try bat kin wan ra pat ya ka jing kala try su be wat om in no try su be dan angkat bat kerempai yang kristan hi baro ka way try su be lingba da ka baki pet ya kan ka YouTube channel try su be kin ngau ba man sim jong me dan angkat bat ki try su be tukar khu ya ka yang
kawai ke yang Kristen atrai subiin bakin la shisha ban shem yung mensim bakhuat jong mi bakin ngau tho shisha ba me dan hasenda jongi atrai ba me long shisha ukpa ba pet ya ke yang ke sem ya ke ri ke jaj ben riu atrai subiin kumba mila ong ladawan hanga da ke jing ngau ret atrai ngin map men map ken trai subiin what eno te try don kat bat ka ri ba ka jaj ben riu atrai ling ba ki nong sen char jong ka ri ba ka jaj ben riu to ai ba kin ngau tho ya me kin tip ya me kin i tho ya me bat kin tieng buram ya me atrai ba kin la ban sen char hok e ka ri ba ka jaj ben riu da ka jing tip ka jong me kin try khnang ban yo pat ya ka jing sok dan kat try bat ki to ki bala yo ya ka ne ka jing pang khalam ro atrai su bi what me no ma me to surprise bot ma me atrai to ai haki ka jing slur atrai bakin nga scam atrai bakin om shep tieng te try nrai kin ngau tho ya ka e ka jing sneng ka jong me ken try pai la ki khun try su bi hoi what la da ki bam ngai ro atrai kin ngau tho kin shai kadar atrai but they tang ma me om dan mano pati try su bi to ri suma su khan ma me atrai to ai par haki ka jing ko atrai try subi don kat bat ki doctor ki nurse ru try ki balong kam ki sipai ki ban tor persa ya kan ka jing pang khlam try subi to ai ka bor met ka bor min siam ki try bakin la si saban sumari ki ne ki jing pang baro atry da ka baki IT lot hami atry ai ka bor ki jing start blay ka ban mi hi ken try bakin lab ya kita ki dawai ki bay day bat ka ne ka jing pang ken try subi what eno atry to surprise report ki to ai bakin long shisha ki ba slor la hang no ki dan ban playa ka kerteng ka ba khoj ka jong mi khnang ban wan ra pat ya ka jingkla try su be don kat bat ki to ki ba dok ki ba kerdo ki ba jenjar ki ba ngingim yo i ti try ngingim tip nrai me ba yo i lot kom ta try to pandap pen biang ki sang ki thiar ki jong ki to ker khuye ki yeng ki sam ki jong ki da ka bakin la ban phai khmat sam ye ti try ban pan ke jing yer rap na me ken try su bi bakin long pat ki ba khoj bat ki ba kala ka ba mut ken try su bi what eno hi try don kat bat ki sngi ki por baro ha ka jing im ke jongi ho try kham tam ha ka ne ka por ken try su bi don kat atrai bat I Organist Nongialam Jingrwai Chairperson bat I Nongialam ya kanieka program ke bangsa hoi don kat ru ke por ke bangsa la sibejeru kumju atrai da ujo umen sim bakho to ya lam me ken try subi what eno ken try subi ngi shania ngi IT tang hami atrai ngau try jing khot ke pat jonga ke nong pom na bai kini ngi pan ha ke kerteng utrai Jesus Christ menta bat hala kataru amen ya kani ka mono act kani ka por la shim naga gospel kat kum ujong Matthias Lucas bat Marcus now Matthias pila ban shem haklen nong ga bakandai ga khot arpho bat arphu ar naga gospel Marcus ka lenong ga basan de khot arphu san hadu laipu saw bat ka gospel Lucas lenong ga bapra de khot ga saw phulai hadu saw phupra menta nginyo ya ka mono act lakut se kilat nga pemnon lat chu man yaram yang ya kan higa jing sitom jonga pi kan no mga janjar kan no mga sitom yaram se nga nga isnay sikat day pi ko kabriyo kabala syam mi kane ka jing janjar ka jing sitom ha ka met ka jong pa ndray payo I bangala persang not kilat kilenti baro kat ki bangadon but kat ki bangadon ka jing tip ndray ngamla syu manyaram what's mo
Sulaiman Nalit wan ka jing sumar Kat arsnam Janjan Ngalasitam Ngalasa iben Ban syok Ban jan ban nga Nalong kebetingit Baru kikir lun nga Ngam dan bayang mahasam syok Di Banisha nga Ngam dan long Ngam dan juar syok Kimanya rap yang nga Ngalong tanggap rio Kebetingit Kebom kuy Manuk Menesat Man pen kuy yang nga Man pen kia yang nga Kebetingit Kebesyita Daengan siapa Daengan let sumar Daengan siapa Kisbai Rupa ngam dan syok Lon para Ngam dan syok Satu Ngan yok biang em ya kajing kia Ngan yok biang em Panlong Kabom tingit syuk Hak em lang kasalang Satu ngan yok biang em Ya kajing kia Ya kajing long kuy Manu kita gi baya kenwen syata syabah Manu kita syuk ngan pet Syai pia marek ke ai kini kejingnya kenwen kejingnya kentur kat ni Palai jayu Hamdem Udan ujisu bana Nasaret Udan hakani ka shnong ke jongi Pat kibrio barok ya be namar ula ban pen kia. Ula ban pen kia. Yang ngaru un pen kia. Ya pa kebrio ke batingit. Kebrio ke bom khoi. Kebrio ke bala ngi barok hasnong hatau ngi tep khat arsnem pladon hakane ke jinglong tingit ke jinglong bom khoi ke met ke jong pa. Kat kung kaan ke jong Moses ka ya ka kentai ka di bandon tang nyosngi kung ka di ka jinglong jong pa ha ka shibnai handai ma pa khat arsnem palakit ya ka ne ka jinglong bom khoi panut bandek ta ya ujisu ma pa ka brio ka batingit pham tip ka aan ke jong Moses kamsha ya pa ban ne kumta ke rung biang no shiyeng hot pin i ka khamat ka jong pa dan bakwa bantur hajan jong pa kenyok lei banik ta yu ta unong pen kia akut se kalat yang
Takut sekalat yang takut sekalat yang barok gila iban nun yang takut sekalat yang ngam trek kot kalat yang aku ni ngam trek man sa skor kita kijing pet ben kibrio yang ngam trek ngan yo biang ye kijing penkia ngan let bau nong penkia udon hang ni hajan ubalaman penkia yang kumno nganam let ngan yan ngan tur raka jing slor mangan let sabadon uji su balaman penkia ngan let hey pa Gabriel syai pan let pan ban kata bagi jangkop unong penkia piwat ben sange su yang ngan let ngantor ngantor saya unong penkia udon tang shu IOH KTAH kejan kop jong ngan sayok ya bakta yang ku kenal kisenran kilong kat ni ki brio ki kentur ki pengen me ong bakta ya me saya isu try ngintip bakta ya me don mano bakta yang namar nga sngoto baka bor kalami no nanga kakatay da ka jingkiyo kalapay su jisu kadran Sekenal yang aneh ngaptep syute aneh ceno aneh agup no kan ars nam de kenran ngala syitong ngala jenjar ngala jingpang ni senang kapag imuria baru akil isi lot yang kila kental lot yang kat kum ka ngam de syok man yajan bat noru Henry ngayak sengo pamedon mewan dia terai ngaong ngatang shu IOH KTAH ikin jangkop ceme ngan IOH ya baci syati terai ngala IOH ya ngala IOH ya Tukermen ko kakon
kadai ka jingat ka jong pa ka la pen khia ya pa khelet ha ka jing suk ba to long ru ka bala khia ba na ka jing pang ka jong pa lai shi po na tra lai shi po na tra Hadian bapilay i ya katu ka mono act ngakwa ban wanra ijab jing batay ibalengkot syapang kani ka jankop kabakirang ba ajiu ki kop bat la hukum kat kum ka an gejong Moses bakide ban kop bat kadai ka jing batha ka jong ublay lengba Moses ya ki jiu bakin ha ka jankop ka jongki bakin shna ya kini ki jing jir thiaw ha kirmyang ki jan jongki Dia kene ka jan kedai ka baki jiu ki ong kata ka talit. Bat hapo ermiang jong kene ka talit ki don kini ki ksai ki bala jerthiau ki bate kat kum ka jing batha ka jong ublay lengba Moses baki rang ba jiu lani ki rang ba Hebrew ki ju kum. Dia kani ka khot lengba kani ka kitab jingkhen lenong ba khat san ka khot lai punyo do sau pau ka ong kum ni. Dia utrai ula kren ha Moses uda ong Tu kren ha ki khun Israel, tu ong ru ha ki bakin thau ki jing jer thiau, ha kirmyang ki jan jongki, ha ki jing kha pateng phar jongki, bat kin bo ya ka jing te babber yong halor kita ki jing jer thiau jong kirmyang jan. Te kan long ha phi kum ka jing jer thiau, ba ha ba phi khmi ya ka phin kin mau ya ki hukum baro ki jong utrai. Bat phin le ru ya ki, bat phin be kat ba kum la ka jong ka donut bat la ki jong ki khmat ya ki ba phila ju be brai ba phin yo ken mau bat phin le ru ya ki hukum jonga baro bat ba phin long khuj ha ublei jong phi nga utrai ublei jong phi ubalawan lam ye phi nagari Egypt bangan long ublei ye phi ngalong utrai ublei jong phi kini ki de ki kentien na ka kitab ka jingkhen na bakhat san khot lai punyo do sau pho ka ba ublei ula hukum man thau yikini ki jingjer thiau ha ki jan kop jong ki rangba jiu lani ki rangba Hebrew ti hooj wadla da ngam da don kata ka jingtip ka batikna wadla kat tu kat ni ki jingwat bnia ka jonga handai la shutharai ba uji suru le se ha kata ka sngi ka ba ka tu ka breu ka ba pang misnam kalekta yakir myang ki jan kop ki jong u langet ba lesi ka let ban kta ya kini ki jingjer thiau ha po kirmyang ga jan kup jong u bat ba kala yok khia te ngitip ba kani ka de ka hukum ka jong ublai ka ba ula ai ya ki Hebrew ya ki Jew bat kila kongo ya kata bat hooj kani ka long ka dak jong kita ka jan kup ka ba lesi kani ka brio ka la kta bat kala yo ya ka jing pen khia baka born naka met ka jong Jisu kalami ban pen khia eka bat hooj hang ni nga shukwa ban ong shikentien arkentien man kdo pi baka tu ka brio ka balayo ya ka tu ka jingpang kala sha iben ka bangi ong manta ka ta baki ka sha stigmatize bat le si ha ka ni ka por ka ba menta haw news nam arajar arphau ha ka bangi mat ya ka ni ka jing one len shop jong ka ni ka klam COVID-19 bat ngitip keleng satlak ka partai kumno bagi brio ki balayo syakta haw ni khunyang jingpang ki mat ya kata ka jing syak kren ben ki mat ya ka jing haban kiar bat hooj kita ki kendon ki ba ka sarkar bat ki tenat jong ka kot ka khiar ki ai ka long ba ngin penjengai iwei na iwei ka don kata ka social distancing ka paki ong lani ka jing penjengai iwei ni iwei yo ba ka ni ka klam kan yo ban kta ban ya bed iwei ni iwei ti let's see namar ngimat ya kani ka jing penyaklat ka bakum kani ka briu ru ha ta ka por wat la kam dei ka jing pang ka baya bit ka baka ka don henre ka don pat kata ka jing khen ga jong ki bakalong ka ba bom khoj bat ka batingit bat bon ki penjengan na ka bat ki don le se ngila ban ong ya kata ka
physical distancing naka penjengai naka bat ki pet benya ka hanre ka kum kata ka jing mat jong ka ya kum kata ka jing jenjar men sim ka jing no men sim hanre penban ha ba kala yo I bat kala tip bat kala yo sngo bo jisu uwan hang ta hasnong jong ka kala yang da ka baslur ko maka thim mentar usnam lo ko ong long slur ban ra ya ka jing kala kan niru kala yang da ka baslur na kata ka jing long apat ka jing im ka jong ka jing mat ya kata ka jing pang bat kala penyan kala kentur na uta upat ba belian ubala kentur bala sop yo jisu na ka diang na ka mon bahkan yo ya kata ka thong ban yo kta ya ka jing pen khia ka bala ban yo tang na u jisu bat shisha kala kta ya kata ka remyang jan ka jong jisu bat kala yo khia bat kala yo pat ya ka jing thamai ka jing im ka jong u tiling ba ini jing batai ba khendiat nga kenturu yangi wat hapdeng ka jing syam jongi ya kan ni ka jing ya takho ya kan ni ka klam ka balawan ra ya shibon ki jing kala ha ka emlang ka salang to ai bang niru ngin yang da ka jing shilor ngin yang da ka jing sngosin ai ya ki we ngin yang da ka jing kit khli na ka benta yala dia na ka benta ki we bangin la ban job ya kan ni ka klam ho oi ki doktor ba ki scientist ki tre ya ka jing tre jong ki ban wat ki dawai ki da shin hanai kum ki bangai ngitip bangi don ka jingpen khia ka tien ka jong ublei hi ka ong nga kwa ban pule khendian na u malaki ka lanong ka basaud khot ka ba ar ka ong henrei ha ki hapi ki ba shep tieng ya ka kerteng jonga kan mi ka sngi ka hok bat ka jingpen khia ha ki thap nyang jong ka bat phin yo mi shabar bat phin ren siet kum ki khon phin yo mi shabar bat phin ren siet kum ki khon masi babsa ha yeng bat phin yo mi shabar ngimat eki lockdown ngimat eki curfew namar ka jing don jong kani ka jing pang COVID-19 henrei kum ki banget to ai bangin don ka jing kermen ko mau jisu lo ong ye kani ka brio to kermen ko ka khon de ka jing nget ka jong phala pen khia ya pha to let ha ka basuk ngi menta le sia la to la luti la pen ki win ya ka jing suk ka jong ngim don shu ngi dong ki bas ir ngi shong ir ban let shan neng sharum ban mi na la ki jong ki yeng Nai tu ai bangin pai. Show niu nong pen im jong hi u Jesus Christ. Ngin yang da ka ba shilor. Ho ngin yang da ka jingkit khli ngam ong bangin ngin pen khen ye ki an ki kendon ki ba la bo da ka sarkar. Hendreng ngin yang da ka jing shilor men sim. Nginam sha ba ka jing shap tiang kan pen khau et yangi. Nginam sha ba ka jing shap tiang kan pen rit men sim yangi. Hendreng ngin don ka jing nget bat ka jing shania ba ublei un pen yo pat sa sisien ya kata ka jinglong jing man ha ka emlang sa lang ha ka perthai saudong saukun sa shisien pat ya ka kot ka khia bat kata yang ngi ki banget ha u jisu ngi la te ban kata kum bakta kan ka brio ya ka jan kup ka jong u jisu ai ngi ru da ka jing ngat da ka jing duwai da ka jing long shlur bat da ka jing sngo scam ha ka jing yai ne ka jong ublei ha ka jing sngo scam ya ka jing ai bar ka jing isin ai ka jong ublei ngin kata ya kata ka jing ai bat ngin yang kum ki khon kristan ban yang ban minot ban duwai ban kerpa da khamat jong ublei basa sisien ngi baro ru lagi de ki khot jong ka balang ki ka shnong ka thau ka emlang ka salang ki bor sen shar ki ta ki badon ha ka bor sen shar baro ngin mat lem ya ka jing pin khia bat mangi ngin long kita ki ba yang ha ka por ka bakom kani lapen chong nong rim ya kani ka thim menta usnem na ka kitab jong ka Esther ka dan hari nong way but Mordekai wo ong ya ka la da pham yang ban yang ha ka bakom kani ka por on shem not on wat ya ka jing yarap na way pat ngiru ngi ban yang hakani ka kharai ka bakum kani kum ki banget hau jisu ngin yang scam da ka jing shulur bat ngin yo I bangin yo mat ya ka jing job hoot ka jing job ha ka kerteng ka jong u jisu to ublay un kerku lang ngi baro na ka benta ka burom ka jong ublay amen. Lakat ars
kaway ka jingkermen ngadang don ladang ayok ta yagi jan kop ujisu ngatip ngan sayok ya ngantur syaprang napdeng ni upalan banshem yunong penkia o bangandayok ta pat belin ubodiau kumno la bante ngatang syuktayau ngan yokya hatun dumog yanga pele ran ruhang ta ngan le kumno ngakotlat timenta ladangan yokta yagajan ko ujisu ngatip ngan sayok ya ngantur syaprang napdeng utau palang banshem yunong penkia bat kinsan ulap haidim ula om manu balak tayanga dajing leran ngaladeng kru hangta pi ngalayat hu yala jenjar bat kumno ngalahap kta jan kup ujisu bat ngatip ngalayok ya kumno ngantur napdeng utau palang dajing it upen kya yanga datin bajem uktaya jan kup jonga bapitip ngalayok ya but kumno iya kakuzlay ka jonga dajing it upen kya yanga ngampin na utaya uknerak tiban ka yanga habam dong shu bantayanga dajing it jisukta yanga ngate lala yokya Aingu ya ublay namar ka jingdar rengkat jong u bat ngi hakani kapor mengila yo ya kani kapor ka bakodor bangin yo ban sngau ban sngap ya kani ka special program ke bala ai hapdeng jongi kublay shibun kong Balasuk Warjri bat Miss Nancy Pariat na ka benta ka tu ka mono act bat ka Jingrwai ka bapila ai hapdeng jongi baka balong ka jingmentoy na ka benta jongi kiba spet bat kiba sngap yaka tiyo kublay shibun ublay unang kerku yapi unang ay yapi ka met ka bakot ka bakia un ay yapi ka bor ba pinang la ban yai shakri ya ublay leng ba ki sap kiba ublay ula ay hapi ha kisngi ki por baro ki bandang wan tinga ay kublay langi pi baro ki nongi shimbenta ha kaniko por nadu i Organist, i Nongialam Jingrwai, i Nong Pule sdang, bat ya pi baro ki bay don lang hakani kapor, ki bay penbit penbiang
na kabenta kani ka program. Tu ublay un kerku ya pi, bat yang ngilang baro. Tingin penwai no kani ka jing syakri jongi ya ublay, da ka bangin yarwai lang ka Jingrwai, ka bah riu spa lai pu pra na ka batamai, bat art spa nyau pulai na ka barim. Hapo ki jing kerku jong mi, ngi yakwa atrai ban syong. Tu pendap ka do nut jong ni, kun ki jong mi ai ngin long. Jing suk jong mi, hala kas ngi ru tu ai. Ka Jingrwai ka riu spa lai pu pra, bat art spa nyau pulai na ka barim. Nongialam. Hakabawai no jagadi ke jing syakri ke jongi yami ablay. Ti isnei ban pelat yengi da ke jing kerhu ki babahatam ki jongmi. Batu ai ba ke jing ai ke badabyang ke jong utrai ba unong pediem jongi Jesus Christ. Ke jing ba ke jong ublay ukpa ke badabom ciukut. Lem ba ke jing selok ke ba pen ai jing hun ke ba pentingan ke ba pensingan ke jong mensiam ba kuat. Tu ai bakini kilai ha uwei kin yai long rengkat bat ngi kum ke jia seng kentai ki yai long rengkat bat ki babat kabalang hi baro ke wei rengkat bat ki banget ki jongmi ki badan hang ni bat hakeleng satlak ke petai na du menta bat syadu ki bobom jiukur ru amen.